Sa shisien pat nga pdiang sngewbha ïa phi sha ka Tech Lovinia YouTube channel ha ka ktien Khasi. Bad ha kane ka kynti kaba mynta nga kwah ban hikai ïa phi kumno ban pynjanai ïa ka rukom buhrieh password lane u pin ATM bad kiwei de ki jingdonkam. Te lada phim pat ïohi ïa ka video kaba nga la batai hashwa, phi lah ban ïoh na ka description harum lane da kaba phi click ïa kane ka link kaba la ai haneng. Te ha ka video kaba la dep ka long ba ynda phi la dep ban save ïa ki code, da phi drag pat ha kane ka web page ka long ba kin paw biang ïa kito kiei kiba phi la dep ban buhrieh. Te kane kam pat da long secret. Te mynta pat ka kynti ha kane ka video phin ïohi ba ngi lah ban leh ïa kata kaban pynjanai. Te phi weng noh ïa kane ka style na u p tag bad pyndap da ka div tag. Te hadien ba phi la dep ban pyndap div tag, phi hap ban ai ruh ïa ka ID. Te ai space nangta ID. Nga hangne nga type secret. Katba phi pat phi lah ban buh da kano kano ka kyntien kaba phi sngewbit. Nangta pat hadien jong ka title phi apply lane phi ai da ka style. Bad hapoh jong ka style pat phi hap ban pynthikna ïa ka ID. Te nga ai hapoh jong div tag secret, te ha ka style nga hap ban pyndap secret. Nangta pat ka jingshai jong ki dak, opacity nga ai naught. Lane phi lah ruh ban thoh none. Hadien ba phi la dep kumne sa save noh. Bad da phi peit ïa kane ka file kaba rim, ki jingthoh ki paw ha kane ka web page. Katba da ngi la refresh pat, da phi drag katno katno ruh ki jingthoh kin paw satia. Te paralok nga kyrmen ba phi itynnad ïa kane ka video, wat klet ban like, ban sam lem sha kiwei bad ban subscribe. Khublei shibun.